जैसे क्रिकेटिंग दुनिया में दूसरा युवराज नहीं मिला है, वैसे ही डांस की दुनिया में दूसरा स्टीव भी कभी नहीं। Sngap kumno ong u Aditya ïa u Steve. Ha kane ka episode jong ka 15 tarik September la khot ïa ka kum ka musical night. Hangne phi ïohi ïa ki nongshad ki nongrwai, ka long ruh kaba itynnad bha ban peit. Ka dap da ka jingleh comic. La phiah ruh ar group ïa ki nongshad jong ka IBD season 4. Ka mut ar team, kawei dei ka team Udit Narain, kawei pat dei ka team Aditya Narain. U khun pyrshah ïa u kpa. Ki don ki game bad ki battle ïa rwai ïa shad ban pyrakhi ïa phi hangne. Hashwa ban shad u Steve bad Raktim, u Jay Bhanushali u la ong ïa u Aditya, balei nga ïohi ka team jong me ka shongkhop kumba ka tieng. Katba na ka liang jong u Aditya u ïeng jubab da kaba ong, wat tharai ba ngi ïa shongkhop ngi tieng. Peit mynta yn wan da u Yuvraj Singh jong nga. Ki la kyndit baroh da kaba ong, mano dei uta u Yuvraj Singh? U Aditya u jubab, u Yuvraj Singh jong kane ka show kumba u Yuvraj Singh ha ka cricket, hynriew ball u kawang hynriew tylli ki six, kumta hangne ruh don kum uta. Haduh hynriew tylli ki taïew, man la ka taïew u la kawang best score. Uta dei u Steve jong ngi. Kumba ha ka cricket phim ïoh shuh da uwei pat u Yuvraj Singh, kumta ha kane ka jingshad ruh phim ïoh pat da uwei pat u Steve.